Nga pynbna sha phi baroh ïa ka snem 2023, ka snem jong ka jingdiang hun ka jong U Trai. Haba ka long ka snem jong ka jingdiang hun ka jong U Trai, ha phi baroh, U Trai un pynsleh da U Mynsiem Bakhuid. Bad ba U Mynsiem U Trai un long ha phi. Isaïah 61, ka dkhot kaba nyngkong, ba 2 haduh 11. U Trai u kren ïa kine ki ktien. U ong un pynsleh, U Mynsiem U Blei un pynsleh ïa ki briew ka jong U Trai ban ïalap ïa ki gospel sha kiba lui lui, kiba suk, kiba jemnud, ki don ha kane ka snem. Kin phai, kin wan, kin ïohi ka burom ka jong U Trai. O, ka don ka jingtuid jong ka jingïalap ha kiba lui lui bad kiba jemnud, kiba thrang bad kiba sliang ha kane ka snem. Kin ïohmad ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Bad kumjuh ruh ban phah spaiñ ïa kita kiba pait dohnud. Bun bah kiba pait dohnud ha kane ka snem 2023. Kin ïoh ïa ka jingsop spaiñ na ka kti ka jong U Trai. Da U Mynsiem Bakhuid bad ki briew ka jong U Blei kin ïalap, kin wanrah ïa ka jingsop spaiñ ka jong U Trai ha kiba la pait dohnud baroh jong kane ka snem. O, kane ka snem ka long ka jingïalap ha kita kiba la shah khum, kiba la shah teh, kiba don ha ka ïing byndi ka jong u Soitan. Bad ka pop kin ïoh laitluid kum ki koidi kiba la laitluid sha U Khrist U Nongpynim jong ki. Kan jia ha kane ka snem 2023, namar ka dei ka snem jong ka jingdiang hun ka jong U Trai. O, ka wanrah ruh ïa ka jingsham sngewbha ka jong U Blei ha ki briew ka jong U Blei. O, ka jingdiang hun U Trai kan tuid sha ki briew ka jong U Blei. Kan don ka jingsham sngewbha sha kin ïaid shaneng sharum sha kino kino ki direction baroh ba U Blei un ïaid. Ka ktien U Blei kan long ka direction sha kaba mih jong ki shabar, sha kaba rung jong ki shapoh baroh. Kata ka dei ka jingdiang hun ka jong U Trai sha ki briew ka jong U Blei ha kane ka snem. Haleluya. U Blei un wanrah ïa ka jingpynhiar kput pyrshah ïa ki nongshun ka jong u. Ki nongshun jong u ki long ki nongshun ïa ki briew ka jong U Blei. Ka don ka jingpynhiar kput ka jong U Blei pyrshah ïa ki mynsiem bymman kiba operate pyrshah ïa ki briew ka jong U Blei. Ha kane ka snem kan long ka jingtrei ka jong U Trai pyrshah ïa ki nongshun ka jong u. Ki briew jong U Blei kin trei laitluid. Haleluya. Ha kane ka snem, o, kan don ka jingpyntngen ïa kiba sngewsih baroh. Kan don ka jingtrei ka jong U Mynsiem, ka jingpyntngen ka jong U Blei ha kine ki briew kiba sngewsih baroh. U Blei un rah ïa kine ki briew ba sngewsih sha ka Sion. Haleluya. Ha ka Sion ka dei ka jaka shong U Trai. Un rah ïa ka jingshakri kaba kynja mynsiem, ban rah ïa ka mynsiem kaba kordor sha ka jingtrei ka jong U Trai, ha kaba U Trai u don da ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ki briew kiba sngewsih kin ïoh diang ïa ka jingpyntngen. Haleluya. Ha kaba ki don ha ka Sion, ha ka jaka U Trai. O, kan don ruh kata ka jaka ha kaba long kum ka tpei, ka jaka ka tpei ha ka jingim jong ki briew. Ka tpei ka dei katu ka jaka ha kaba ki briew kim don shuh, kim long shuh ei ei ruh em, kam mih shuh, kam mih soh, kam mih syntiew, kam mih ei ei ruh em kaba itynnad. Ha kane ka jaka kan sien syntiew, ong U Trai. Kane ka snem ka long ka snem U Trai un pynkylla ka jaka jong ka tpei kan long kaba sien syntiew, kaba phuh, kaba mih soh, kaba itynnad. Ha kane ka jaka, ha ka ïing ki briew. Haleluya. Ha ki mynsiem bad ka dohnud jong ki briew. O, ka umphniang ka jingkmen ha ka jaka jong ka jingsngewsih. U Trai un wanrah ïa ka umphniang kaba thuid hir hir. Ka umphniang jong ka jingpynim, ka umphniang jong ka jingpynsleh ha ki briew ki jong U Blei. Kiba don ha kata ka jingsngewsih, kiba don ha ka jingkhuslai, ha kata ka jaka ka mynsiem kaba khia, U Trai un ai ka jaiñkup ka jingïaroh. Haleluya. Ha kane ka snem un pynkup ïa ka jingïaroh kan long ha ka shyntur bad ka dohnud jong ki briew. O, ka jaka kaba khia ka mynsiem, ka jingban khia, ka pyllait luid, ka jingpyllait luid U Trai kan jia. Bad ka don ka jingïaroh ha kane ka snem. Haleluya. O, un khot ïa phi u dieng jong ka hok, u jingthung jong U Trai. Haleluya. Ban pyndon burom ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai. Don ruh kane ka snem ïa ka ban tei ïa kata ka jaka kaba kynjah, ka jaka kaba rim, ka bym don shuh kiba shong briew. U Trai un tei biang ïa kane ka jaka kaba kum kata. Ka jaka kaba la kynjah, kaba la rim, kaba la shah pynjot, U Trai un tei biang, un sei biang. Kan long ka jingkyrkhu kaba khraw bha.